kublai ye pi baro sachi sinpat Ibriu ke jung blai hak keteng ke jung Jisu nong penim mentangin poi hak ni ke benta ke baar ke patu ke bami ke jingkeli hang ni ke long ke ke jinge per hapadeng tip Shaphang u Jisu bat tip ya u Jisu ka Jingtip Shaphang bat ka Jingtip ya u Jisu ka don ke jinge per ke bakrau hadu kata-kata haka jinge dei bat ke ni ke balang ke bangilia keren kat ndriu ko lenong jong Matthias kat lai hadu kat sao sengap ko ong haba u Jisu lawan sikipang Kaisarea Filipi ula keli ke senran jong u daong ki brio ki ong u yanga u ko nu brio ki laong ti don ki baong u Yohanes nong pen baptis ki wei tiu Elias bat ki wei pat u Jeremiah lani u wei na kinong itu lupa ngipuli ba ki brio ki tip tang Shaphang u Jisu Kris ko mangila puli mentan tangkum u Yohanes nong pen baptis u Elias u Jeremiah lani tangkum u wei na kinong itu lupa kata kalong kajing itu baka Jingtip jong kitu ki brio hakatu ko por kajing kali kalong hatu kata ka Jingtip jong ki Shaphang u Jisu Kris kala biang nangta let's see kinong ngila nget hatu kala biang nginget Shaphang u Jisu Kris u kon u blai hatu kala biang ka Bible ru ko ong kiksut ru kinget menget kiksut ru kinget Jacob uang menget bau blai ulong wei melek baken kita kiksut ru kinget bat kisnguk yo ko kibriu jong blai haka jenget Shaphang u Jisu Kris ngipet kiksut ru kinget yo blai kinget yo Jisu Kris Shushu u Jacob uang haka dekat ke baar po Henry mikwa bantip u briu babit bakata ka jinget klem ki jingle kalong ka bayap nang takat khot ka baar puway u Jacob ubu biang ya gani ka jingkeli ya u briu babit daga baong hatu simlapan kesan ya u Abraham ukpa jungi dagi jingle manbaw laknya aingu ya u Isak ukun jungu hakaduan ngan puli syuk-syuk hakat khot ka baar puar meyu ong Jacob bakata ka jinget kala trailem bat ki jingle jongu bat da kita ki jingle la panjanai no ya kata ka jinget jongu hakat khot ka baar puar ngan puli piyu bada ki jingle ba pen kesan yo brio te omda ka jinget hi sengap ngat ki kani ka kentien ka jinglong Kristan kam kuntup kam dei kata ka Jingtip Shaphang u Jisu Kris Henry ka dei banlong ka Jingtip ya u Jisu Kris kawai ka kot ka bapaka bhala bu ke English ka ongkum ni Christianity never consists in knowing about Jesus it always consists in knowing Jesus hallelujah kani kalong ka jing sisya ka bakraw bangiri bantip yaw Jisu marwayhi bantip yaw Jisu haka jing imba marway ka jonga banyo ka jing itu jongu bat bangangan itu yu kumbala itu daw Petras kabeneng kong tip Shaphang u Jisu tip Shaphang ko mangila puli ka lenong ka bakan riyo kajing itu jong ki brio Jisu Kris bat kajing tip jong ki Shaphang u Jisu Kris kalau ka basuk bantip Shaphang lau jong u prime minister u presiden ka ri jong i bat katu ka ni ki prime minister le ki presiden jong ka ri ha ka partai bon ba ki brio ha India ha partai satla ki tip yo Jisu Kris u khun jong u blai compare na ka jing tip jong ki tu ki brio ki bangi puli mentan ki ba u Jisu Kris ukeli ya ki Shaphang hak hang ni bakile Shaphang Kaisarea Filipi ti ong yang au bat ki tip tang Shaphang u Jisu Kris tangkum uta bat ka baslusi kalong yo babun ba kidang tip tang Shaphang u Jisu Kris
Bon ba kidang tip tang Shaphang u Jisu Kris. Tungin sa skor ba nama kini kalong ko kubor ka jung ublay la nginyo na embar rung hakini ka balang ka eklisya. Hakatu ka por ndan manu balaban ay ka jing sungong tu ka bapuraya u Jisu Kris. Haba ukli pi ang bangalang uwe. Ukli ki senran ki bajan Nang ta syu ngipej hakabakum kani ka por. Ukpa ubahapning. Uladap tengkai lupa. Ya kani ke judging itu. Ban ai ni penpau Petrus. Ban hakani ke dekat ke bakat riu ke ong. Kalong bej na ukpa. Ubahapning. Ha u Petrus. Ba ujubab ya kani ke jingkeli. Balak keli da u Jisu Kris. Dekaba ong. Melong u Kris ukun ublay baim. Melong u Kris ukun ublay baim. Lapan keman yu Jisu ko mangiliakran, hakabau ong suk mamiko Simon ukun u Jona, na baka dobat kasnam kam simpan kata kami, ada ukpa jonga ubahapning. Lani kani kam sumuan nakanukunuka tumay, lani nakajing start jung Petros, lani nakajing pro jabing ka jung u, hanray kalawan bait naka revelation, kajing panpaw na ukpa. Kam sumuan nakanukunuka tumay. Kawan baik na ublay upen pau ha u Jisu Kris. U Petros utip ya u Jisu. Kibriyo ako to kapor kitip Shaphang u Jisu Kris. Kajing kabakraw kalong. Babon ba kibriyo hakaleng jugari jongi. La hakijat jingej baper. Bon ba kidang tip Shaphang u Jisu Kris. Hakiniam baper. Tip Shaphang u Jisu Kris. Tip Shaphang u Jisu Kris. Baka jingkeli kalong hatu kata ka jingtip Shaphang. Bat ka jingtip ya u Jisu Kris. Kalamu ban penem. Ngin siya pe chu. Hang ni ngila ban tip Shaphang u Jisu Kris. Lamba ki babun ki jingtip. Lengba shibun ki jingtip. Lengba halaki jong kiniam. Bangi asngau Shaphang jong u. Lesi nalaka jong kalong ying. Laju pentip Shaphang u Jisu Kris ban ngej bat kongu ikijing hikai jung u o kalong ka basngu tenat lesi ki briu ki puli ki saw gospel kawan ka jingtip Shaphang u Jisu Kris o kalong ka ei ka bakraw hakiying mani Kristan laju hikai yalap Shaphang u Jisu Kris utrai Jisu o kalong ka kam ka bakraw yero utrai ban ya puli ban ya tip ban ya wat Shaphang u Jisu Kris. Ban puli na kikot. Ban puli ke Bible. Ban le chiki Bible class. Ban le chiki jingaseng yalap. Ban le chiki nuku jingaseng. Bala penlong. Ban tip yo blay. Kata kalong ke ke basngu tenatam. Ban tip yo Jisu. Oh ngitip Shaphang. Kumbaong mene. Salang ujong u presiden kari. U prime minister. Bat kikat tu kat ni kibri waka pertei. Hanray ka jingkeli kalong. Hatu ki itu mo yangi. Hatu ki itu mo yangi. Kata kalong ka jingkeli ka bakraw ki itu yangi. Kejubab kalong ka bomla ban long. Ka jingkeli syuk kami hatu u Jisu itu yangi. Hatu u Jisu itu yangi. Kata kalong ka jingkeli ka bakhadu. Hatu u Jisu itu yangi. Sengap ha. U Yohanes hakalanong ka ba sipaw ka dekot ka ba katsaw. Sengap u Jisu ong. Nga ngalong utaw nong ablang berot ubabha. Ti nga itu yalaki jong. Hallelujah. U Jisu Kris ong nga itu yalaki jong. Batla itu yang nga dalaki jong. Sengap kakentin ka ba mi nakasintur u Jisu Kris. Nga itu yalaki jong. Kabamut ya ke eklisya. Ya kata kabala jid kabala khot. Kikun ke jengu kibilang kamet ke jengu Jisu Kris. Katsam galenong u Yohanes ke khot ka bakhat riu. Wong pipim simla jid ya nga renga ngala jid ya pi. Nga ngala jid ya pi ba pinwan na kini ke eklisya, ba pinwan na kini ke assembly. Jong kibala jid hakini ke dorbar ke jingyalang hakini ke eklisya.
Bat kumbau orang ba nang te ubastad u apostol Paul. Haka New Testament uang kumbau la jit yang i hau. Ula jit yang i hau. Man ba 4 pensong nang rim ya ka pertai. Akan mau blay uang yu Jeremiah. Haba ngampat penlong yami haka po. Ngala itu yami. Ublay uang yu Jeremiah nga itu yami. Hatu Jisu Kris ukon ublay u itu yangi. Ni ngitip Shaphang jeng u. Ni ngitip ya u Jisu Kris. Kani kadai ka jengmut lani ka meaning jong ka balang eklesia. Ka bala khot, ka bala jit, ka jingeseng jong ki bala jit. An assembly of call out ones. Lani kibriu kibala khot na kabanta ka jing temu ka bakerpang. Kumbang ila kran syakmat ya ka jing mut jong ka ka kentin balang lani eklesia. Kaladai ka puar ko kibriu ka jong oblay. Kumbang Isaiah nang itu lepasan busan kalenong at kot ka banriu. Bakaladai ka puar giban yam. Banwat yu try kat bang nang laban syam yu. Batban kerpat yu kat baudang hajan. Pamanun ino yala kalenti nami bat riubam hok yala kijungmut to un phairu show try ti un sngosen ayu bat show blay jungi namar un mapar ka Bible ka ong yangi wan hajan yu blay ti un wan hajan yu pi wan hajan jonga ong blay wan chuama pi jan syanga ngan wan hajan jong pi Shushu ublay wong nga iit yung tiki ba iit yung nga. Bat kita kibawat biang-biang yung nga. Kinsyam yung nga. Kahakat kum ka Bible ng siyam. Bangriban wat siyam ang iyak himad yung ublay. Ngiday mangi kibriyo banwat yung ublay. Bat bangin sa siyam. Ay ba u Jisu. Lang ba kinigakubor. Un ito yapi. Bat un kot yapi. Kilang brot jong Hallelujah. Ay bo Jisu on itu ayapi bat baunong kini kilang brot kini kilong kibanganga itu i dawai bo Jisu on jet on khot yapi siya kani ka eklesia on khot yapi siya kani ka balang ka invincible church ka balang ka met ka jungu na malatit ya ka dakas nam jungu hi hakal beri arajas nem mensyua latit ya kini kabalang. Dahil na mga takadaw, Yohanes, akisiti ba ng kong di ukol ng kabasan katkot kabakat arawang. Utaw ba dan ukon? Udan ka jing im, kabamot ka jing im bam jukot. Utaw bam dan ukon ublay, umdan kata ka jing im. Umdan ka jing im bam jukot. Ni ito, ya u Jisu, ni ngitip tang Shaphang u Jisu. Lalang ilatip, ya u Jisu, Kani kat khot Bible jong Yohanes kamut ngiladon yukon ngiladon ka jingim baru tahu bom don ukon ublay don kata ka jingim shu Jisu Kris uang ngau balong kata ka lenti ka jing sisa bat ka jingim di don ubawan do pa henrei tangdanga Jisu ulang ka lenti siya ukpa ulang ka lenti siya ukpa Nongkynrih ya u Jisu Kris. Ban experience, ban mat yu ay ba u Jisu Kris. On itu ya pi. Haka jing im ka jong pi. Kani kalong ka jing per ka bakraw. Haka Jingtip Shaphang. Bat ka Jingtip ya u Jisu. Kadon ka jing per ka bakraw. Ngitip. Ya ki katto kat ni kiriw kraw haka pertay. Kabas ngosi kalong ba maki Kynpham yani. Kim itu yani. Bat kiki itu tang iki katto kat ni kiriw kraw para nong sansar. Ko gibai ki jong blay tungin yet yalade. Ladapi kwa banrung hakani ke eklesia, banrung hakani ka balang. Tip ya u Jisu Kris. Christianity never consists in knowing about Jesus, but it always consists in knowing Jesus. Bangintip ya u Jisu Kris. Hakajing im jungi ban mat ban pedeng yu ban yo ya katu kajing kapat ya kajing long kun belay hakajing im jungi
Banyo ek birthday. Nginum ong tang happy birthday. Hari nginong happy birthday. Happy birthday. Lakhapat yun. Day hangtang ngin khot digi parlok, ngin khot digi brio. Banyawan singka. Ba pinyatu pat kumnu. Bala kapat yapi. No mun siem jung ublay. Kasnam imay ipa. Kamla ban penimingi. Lakhaing iya kapop. Ngidang tip tang Shaphang Jisu. Ngilong kinong pop. Ngidon kam yu Jisu Christ. What you blay? Kadwa pidang laban siyam. What you kahima ka jung. Kaang nga kamat jung blay. Wisiyaong yam. What piyo try? What yam? Lenyara kamat jung. Ong try isnay nga unong pop. Isnay nga. Maap yang nga try. Angan pediang yami. Hakajing im jung nga. Kat kibla pediang yu. Ong yu honest. Hakitu la ay kabor. Bakin long kikun jung blay. Ladadang tip tang Shaphang Jisu Christ. Nginum pat yo kabor. Banlong kikun ki jong ublay. Ublay unkur kuyipi. Nginse beteng ha kapat kabalay. Ublay unkur kuyipi.